Hello bro, kumno phi long? Te ha kane ka video ngan buh shuwa kawei ka jingkylli ïa phi. Katno ngut na pdeng jong phi kiba shait online napoh Flipkart? Nga tharai bun hi na ngi kiba la shait online napoh Flipkart. Haba phi online napoh Flipkart phi ïohi ne em ba ki ai kito ki coins, ki ngi khot ki super coin? Phi ïohi em? Te kito phi tip ne em ki buh shaei kito ki super coin? Ka don ka jaka lane ka don ka wallet kaba ki buh, ki store ïa kito ki super coin hapoh ka account jong phi. Ka jingkylli pat hangne ka long, ngan pyndonkam kumno, lane ngan buh shaei, lane ngan thied kumno, lane ngan leh kumno ïa kito ki super coin? Peit kane ka video haduh ba la kut. Phin nang kumno phin pyndonkam ïa kito ki super coin, phin pynïaid ïa kito ki super coin shaei? Ka don ka jingmyntoi lyngba kito ki super coin. Phi lah ban ïoh shibun ki jingmyntoi lyngba kito ki super coin. Kin ym shu long expire namar ki ai da ka expire date em, namar ba ki buh hapoh shi snem lane san bnai kumta ter ter. Te lane don ka por ki ai haduh shi snem kumta. Te ta ka daw kan, te kumno phin pyndonkam ïa ki? Ki don ki tiar kiba phi ïoh ban thied, ka dor jong ki tiar 400 kumta, tang ba ki la minus na ka super coin phin ïoh tang 1 tyngka ki tiar. Kane nga share according katkum ka experience jong nga, ba nga la pyrshang hi. Te peit kane ka video haduh ba la kut, phin nang kumno ba phin pyndonkam ïa ki super coin. Te ngin ym pynslem shuh, ïa ngin ïa shuh. Nyngkong phi hap ban ïaid Flipkart jong phi. Te lada phim don ïa u Flipkart phi lah ban download lane phi lah ban leit na Chrome ruh. Te ïaid hangne ïa u. Te ynda phi la ïaid hangne ïa u, peit nga don 1078 tylli ki, 78 ki super coin mo. Te nga click hangne super coin jong nga. Te ynda nga click, nga click hangne use. Te hangne use nga lah ban, peit ban thied kine ki tiar. Ban thied kine ki tiar da ha ka dor kaba duna lyngba kato ka super coin jong nga. Te ngi hap hi ban siew katto katne tang ba long ki la minus bun na ka super coin. Te don ka por ba phi thied tiar phi ïoh duna bha. Te peit example kum kane. 645. Peit. 645 em ka dor. Tang ba phi na ka super coin kin minus 446. Ki mut phin hap siew tang 200. Kumta. Te example pat kawei ruh. Te ki don kine ki tiar baroh kine. Phi lah ban siew lyngba kato ka super coin. Te shibun hi ka jingmyntoi nangne phin ïoh. Te kane ruh peit, example kum kane ruh. Peit ki la minus 769 tyngka. La minus na ka super coin. Te tang kumta hi lada phi thied tiar phin pyndonkam shaei kato super coin, lada ngim ïoh ban pyndonkam kine ki dei ki, phi lah ban use ki super coin, phin dei ban thied kine ki voucher, kine ki Pizza Hut gift voucher, ki bun phin thied. Reschedule flight with Clear Choice Plus at kat tang kumto hi phi lah ban use super coin, use super coin namar kato. Te kumta ter ter. Use and earn coins. Phi lah ban ïoh, phi lah ban peit napoh Myntra ruh. Te ki bun shibun ki phi lah ban pyndonkam ki super coin. Te kumta hi Loot Bazaar ngin check hangne ruh. Te peit hangto ruh ki don ki tiar. Hangto don ki tiar. Phin lah ban thied. Te kito. Te nangto. Te la ïoh lehse da na pdeng jong phi ki kwah kumno ban kynmaw shuh shuh ka super coin, earn super coin. Te kito kan ki lad ba phin earn super coin. Te ngan click hangne all. Phin ïohi ïa ki details baroh. Peit. Mega saving with super coin, extra 10% offer on everything. Kan poi ka por. Te tang kumto hi. Kumno phin pyndonkam kine ki super coin. Tang ka por em na kine ki super coin. Phin ïoh tang 1 tyngka ruh ka tiar phin thied. Te nai pynsep ei kane ka super coin jong phi. To kiba sngewtynnat mynta ban online. Te phi lah ban use hangto ruh. Te ai tang kumto hi phi lah sngewthuh. Te Tang kumto hi, khublei shibun. Ap, ap, ap. Mo. Wat nym pynkut ïa kane ka video, wat pat skip, peit, wat pat skip lane wat pat peit shwei. Katba phi pyndep click ïa kato ka subscribe button. Lada phi subscribe kane ka channel phin ïoh shibun ki jingmyntoi. Ngan nang pynmih shuh shuh shibun ki videos kiba ai jinghikai, kiba ai jingtip, kiba dei deal ha ki liang baroh. Katba nga lah da ka jingïarap jong phi ka ai mynsiem ïa nga. Te da kaba phi ai ruh ïa kato ka like ba ngan nang ïoh mynsiem shuh shuh. Te khublei shibun ïa ka jingkyrshan jong phi, te nang kyrshan shuh shuh ïa nga. Ap, nai pat pynkut subscribe mynta. Mo, bye, ngin sa ïashem pat ha ka next video.